ka jingje ka ba shirkai ka bala je menin ka siningkong ha ka ba uwei ulum ban babhe ka ba don ha ka sardar blok jongka hazaribak kala khlem no naka jing twa khyndew handrai ka sautnat kalong ba hak de jingje om don uwei ru ba mensau handrai ka jingje kala penmi ya ka jingting ha ka shnong ka thaw ka ba don ha ka jat jong une ulum katkum ki tulong khubor laong ba ka shnong ka ba jane naka jakka ba je ka jingje ka jingai kumba sanspa metar ei tang susa preng ka khubor jong ka jingtwa lane ka jingkhyllem no jong une ulum kibru ki babun kiwan shakatei ka jaka kane ka video kala pani ba une ulum ban ba be kabadon hasardar blog jong ka hazira bak kala khlem no bat kane ka video kala viral ba lengba hakirin san jong ki social media Very big,